Kahnya Tribe Integrated Territorial Organization kalau pentip bahdian bakal yok ban kem yo Palmon Sari wei na pedeng jong ki arngot ki samla ki badon keti Bandung yo ba Solomon Rembai kalau IT no syaki pulit jong ka West Giant Hills District karbau damot bangpan udang jar ngai do mentah kumban cukdo bakal dan kajing ujo da ka ejahar bakini ki arngot kata Palmon Sari ban udamot kilamot ban syem kajing em jong Solomon Rembai nak snong sok sri mukla ha kamit jong ka khandai tarik uleber arjar plai da ka badung yu nakpo da ki kenja tiar banam uba don bok dekar ula ong ba hadu mentahi uba Solomon ula don hapdeng gajing klan bat ula la ban yat ban yeng hadian bakal don kene ka gajing pressure ngi ka polis par ka polis uk la sinkhia te dang ha kiti ki kato kan nepor kiti ki badung ki nongdung ki la apply kata ka pre arrest ane kata ka interim pre arrest protection te ki la yo ndrei ka don pat ba kim abai ki kato ka bel ka jongki te kabil ke jongki kala sya weng no bat u Palmon Sari ya mentau la sya kem dan apo ka police custody te tangkata hingi hadu mentang idang yo jengtip bat yo damang niu dabang mot te yo dang abskon hadu mentang tengi na kalian jungi ru ngila persan bat hatu komi ru dei ki dokhat ki jongi bat ki bahia ngasem bat ki perlok ki jongi ki ba kem yu Palmon Sari bat sa IT no bat sa phone pulet bat ki sa ai no ya u kiti jong pulet nang no pio kami ni Palmon Sari kat kum ke pentip jong bukat jong itu bang bau na ka na yeng na ki janjing jong bu jong Palmon Sari tu no ki pulit ki num la ba ki lap ban ban ki khot jong seng yu no prio ngin ya kata nang thang ban komen ba de kani kam de ka first time ngilai hi ba ki pun ba lada ka je ki to khot jong ko jeng prio ka home department ni ka long very slow bat ki police kemla ban kemla kai ka daw ngem tem andre ban jin ba jia ba sha tiet ki dekiwe ki jai ban rio pat tang ha po san shpom net ke investigation ka klan ba namar ba ka pressure mat ka klan tenga I ba hang ne ka don ka jing tlot lingba ka police department ka home department lan ne ka ta ka bor sinte apo ka jala ju ki kana kale naseng kana pressure ne ban kem zini wi pat kana bu to ka ni ngidang putien ni man ka si hingi sha ya contact with police but nakalian jong ki lingba report chapo ko ki ai ka report ka bokor bakim sha bakin ban IBL gitu kana dan nakalian jong ki atre hi ndre ya kata ka jingri na khamtam support jantia hills ka jwat hi ban wat ki jai ki lada ka borsnang la ni ki pat ba ki mitrela ka status jong Solomon mentau la longum ya mentau ula klan ula sat ndre udang don tang ha ka ba kham long sensitive ka de ka de haksang thang ta tu udang kham stom ndre u hayeng ula ya ni tang bum phala pa ban lecha ki chaka ki jong ka ba bat ni smokeman ru nang ba ka Dr. Norman Tunnel Hospital kala ajeng sumar ula coach ula wan yang ha met ka ba coach ka pakya